Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Lay pi baro kinigilong ki khubor bam takasni. Ka election MDC shaki artli ki ADC ka Giant Hills Autonomous District Council barka ki HADC kala jan kaseng ka Voice of the People Party VPP kala penmi ekathup kerteng jengki kertong ki ban aireng ha ka election MDC. Ka ki HADC ka thup kerteng ki kertong la pelat pat ba ne kasngi balang ki kertong arpnyongun da u Dr. Kara Etchen Chairman State Election Committee ke VPP but u Dr. Londoner M. Sotun Secretary ke State Election Committee. HADC arpusau HADC kentup ya sangut ki kertong kentai na pedeng ki kertong VPP bayakun arngut ki nong thok khubor ki belarim bah ke jilla ba Powell Soklet ban aireng na Paryong constituency bat uba John Thaba ban aireng na Sora. Kamaulai constituency kabaki pat ba ki pai khmat ba na marga jingjop kput jong ka VPP ha ke election MLA arhajar arpulai. Ka tiket agane ke election MDC kala lej sha uba Edison Khar Umnut.